Leji bonyo pi baro ki bawan biang sa sen hakani ka channel tem tak sengi ngan man rai pi yakani ka video alor ban pincai chupang ka deal ad mo don kam ayu ban le deal ad nang ta haden ban le ayu kat no percentage don kam kumta terter te ka government of Meghalaya ka ju ai haman la kisnem ka ju pen mi ya ki ka ju pen mi ya kini ki kos haman la kisnem ban long ki nong hikai na banta ka LP bat ka UP school kamut nadok kelas elementary education hadok ka kelas 8 mo nadok kelas nursery hadok kelas 8 te ka government of Meghalaya menta kesnem kala penmi ya kane ka application nadok arban rutrik ubnai me arjapsan hadok ka Henry Trik ujun arjar arpsan te ka long tangsa arsengi te klem dapan slim ki badon ban temu ban le ya kane ka program pila ban pendap koloi kenang ba pin yo lane kila ru ban extend ngim tip ya katamo tang ba kelas date menta usnem kolong Henry Trik ujun te wat up ya kelas date sna ba ban pendap ki badon jing temu ban pendap ya kane ka program te menta ka hakani ka video ngan pensai pimo kane ka deal ad te kane ka deal ad kolong ka di diploma elementary education te kane ka ju pen mi haman la kesnem ban long ban train ya ki samla pule ban long kinong hikai ha ki LP school bat ki UP school Henry haden makila dep ya kaneru ya kito ki ba yele ya ka government job ki haban tho ya ka MTET mo ka MTET ru ka don LP bat ka UP school te hang ne ki candidate ki bakwa ban le yakini ki haban pass ya ka class 12 lane ka graduate ru phila ban pendap ya kan mo class 12 sheneng tang ba pihaban long pihaban yo san peu percentage ha ka class 12 jong pi namta ka general bat san sau peu san percent namta ki ST namta ki Meghalaya ki bedai ki ST sau peu san percent ru phila ban apply ya kan nang ta ki candidate ki badang up ya ka result ru phila ban apply ya kan namar gitu don ki candidate ki ba 4 yo ya ka result namar school jong ki 4 la ban ai mo tapi ya kan phila ban apply ya kan ru mo nang ta ya kisnem te kasnem namta ka ST nandu khat plus nem hado live you asnem namar sansnem ka relaxation hang ne ki ai mo sansnem ka relaxation ki ai hang ne tang ba namta ki general tang khat plus nem hado RP news nem nang ta yakine ki selection jong kane ki procedure selection jong ki kumno kin jet ya ki candidate ne ya ki samla pule ki le ba dak entrance test ki jodon ba la entrance test haman la usnem te mentai pi pendap ya kane ka application haden nang ta pin yo ya ka admit card bat pin yele ya kata ka entrance test haden nang ta kata ka pila andala yo ya ka result jong pi pin ya kita ki candidate ki baca select pin wanca ka counseling jong ki te selection of the candidate will be based on merit list and allotment of seat will be block-wise to facilitate availability of qualified and trained teachers locally. Te yaki hangne ki select ek candidate ki best by da ka block mo pisa kanu ka block mo let's say ki block ka block ka ba pisa ki jet by na ka block let's say don na ka block jong pisa don arpeu teli ki seat ki select live peu ngut ban wan cha counseling nang ta kata ka live peu ngut ki select arpeu ngut ban yo ban pule ha kata ka program kumta ki jet by da ka block list mo kene nang taru ki jet by da ka merit list ki ba he mak mo ki jet ki ba wan cha khamat merit list ki jet by da ki ba wan cha khamat nang ta ki candidate can be reject at any stage of screening procedure if they do not meet minimum qualification or found to have provide incorrect information while filling up the application form te ki samla pule lane ki candidate haden makila cha select ru kila ban reject ki hakano ko por lada
kim ai ke jing tip bakam shai shapang jong ki mo nang ta kane ki le bai da ka reservation policy jong ka Meghalaya tang san persen nam da ki disabilities mo ki ba don jing duna te kane number 5 how to apply. Candidate are to apply only through the online mode in the official website of the department. Pila ban apply tang kini ki website bagi ai ha hang nemo www.makeeducation.gov.in lane https://meghalaya.government.in tang kini ki website pila ban apply. Ki application received through other website will be accept and will be summarized reject. Ladapi apply la kano website kila reject ya kata ka application jangpi. Candidate are advised to read instruction carefully given in the website before applying for the same. The candidate pihak ban pat ba apply ha kata ba apply yo let's say pi ban kala na le pi le kano ban show tick page mo. Candidate must be upload a scanner copy of recent color passport size photograph and scan copy of signature. Te kene pihak ban upload ya ki recent passport size kemut kadu chiting jongpi ka ba kat ne mo kadu chiting jongpi ka ba menta nang ta ki signature ru pihak upload kamtam ketang kata he ba don kamtam ka passport size kadu chiting pihak ban download da ka ba menta nang ta ka point ka ba henry ka fees jong kene nam ta ki general ki haban siu na ka bai application fees kolong arspa ban nam ta ki general pi haban siu tang chis nam ta ki st ki ba kilong ki Meghalaya mo nam ta ki st ki basa apo Meghalaya bat ki st pi haban siu tang chispa tang ka ki st sc kumta terter. For the personal with disabilities, application fees will extend subject to furnish of disability certificate. The date of opening of online submission tekane ki plain ado arpo pratrik ume arjar psan hado Henry trik ujun arjar arpsan te kalong tang so arsngi te snabha ki badon jingtmo ban wan shakani ka program snabha padam no koloi mo the issue of admit card kinsa upload kinsa penmi nang ba kini ki website ka ba kila de ban ai hang ne nam ta ki entrance test mo nam kata entrance test kalong ba ha u bana yung July te but ekane ka way mo dang man shwa ki ju ai ru ka stipend tang ba tam tip re phi ha ban wat jing tip hi ka stipend man shwa ki ju ai mo ki ju ai cha ki samla pule mo kat no shi banai ki ju ai dang man shwa ki ai san hajar shi banai ka stipend tang ba man tang im tip re tapi ha ban wat jing tip hi te tang kom ne hi kublai shi bon ngin chem yang kanak video